Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Uba Pynshai manik Syiem, ubalami ban aireng hakani kekenti, haka election cari yang dorba tauan na Milliam constituency. Ulalai ban tap kerteng yaladi hak live hui teri kulalengkon arjar arpulai hakmat returning officer ha office jong deputy commissioner ke East Khasi Hills district yau ba Pynshai ubalai Khun hakani ke kenti kumu kurtong simet la sanran lang de Khun kan te jong u ke kong te linia thangkhiu bat kinong kersan jong u hak jing kram bigilat pathai kubur uba Pynshai ulong bahaus nem arjar pra ulama de jing sharem ha purno e sangma ubulong president jong Nationalist Congress Party Henry mata ke kanti uba Hamlet son doling un samat kalai ke jing syarem hau Khun u Konrad kongkal sangma ubolong national president jong National People's Party I, Pynshai Syiem, being nominated as a candidate to fill a seat in Meghalaya Legislative Assembly, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. One rebate to regain, restart and rebuild. Nakamata ka constituency, bat kejelahi bro koi. Namata ka constituency te kababut hiba ngikwa ban wanra ya ke development kan long atpar kat kum ka 21st century. Namata ka jelah te we need ban renew, ban amend, ban revive yang iki an ki balarim balaja kenang bakin kamdon beniat kambun ke beniat gila menyadai ka lawai jong ka cai beriu jong iki. I want freedom of speech. Independent candidate have a freedom of speech. Nobody will have to say, don't talk to this issue, just keep your mouth shut on this particular issue. So I am independently, I can vouch for anything which affect the country. Okay? My past performance, namar kin haban page hi, unu brio banang ban tap goal. Kidon Shibun, Ronaldo is there, Mbappe is there, Messi is there. People can say judge kay. Who among them? Nagini ginaba nyongut rangut kibanang ban tap goal lada kade katai bergarde extra time show. Kamdon jikta namar election commission kam khang te. Anytime kat bo pidang la ban yakut pihak ban pila ban yakut nang no ka cakar. Kamda ilong hi kum bagade ban long kat kum ka allotment ka baga government ka wanra nang ka assembly na koi ka por shoi ka por. Ke development kam long at par tel rangi page batang itu ke national highway na po lumoba tel nyomeru nobody speak about it kiji keren du keren betah ki yeng dorbat ndre kim channel pada po Delhi ke man find out dia reason balai ka jingwan juga bot hi te ka sulong betang ka past performance jonga at that time MLA scheme is only of lakhs of rupees, so if they give me crores then I can ngalak ban le sibun ke namata kamilim constituency ke kajingi ingi jonga ta kolong ba ngam idon kanung satisfaction nama development kawan baitang suwa election kadi tang katahi kawan tang sisien san snem kawan bro sau snem ngang rem ha ukpa Lehse Hamlet frem Khun lau percaya kolong ngang hele nak CP porno di hatu kapor manta de la simti Konrad NPP te same thing will happen ke Baningkong kalong ba ide ikpa jonga mo te ngaru ngabot ikinuksa gi jong i ngaru be dang ri lai lamenga constituency but kata ka jing don hapo jong ngaru ban i ban shakri ki paj bate kawan ling ba jong i amar nadu bang dang red amila expose yang constituency but ngaru ha gitu por ngala i ban shakri ki paj ba ding na kata kada bang sa Syiem ya karai ban yakun election MDC ha kasnem arjar khandai te ha kene ka kinti ke ba mentaru
haba ngaya churum chene ngayo sngu ba ki brio ba ki kenmau ki kam ki babha ki jo i bilak lale akini ki khasnam snem ki lale no tina kata kadau ngaru kum ka khon ni lau kupa ngatrai shitom met labat sngi ban kershani i knang bin la ban yo ya ka jingjob ban ki ju ki kam ki ba ila jupen i haki khatsan snem men sho ki lale no ki ju ki kam inang la ban trai kham ha shushu hakini ki sngi ban ki snem ki banangwan lada ki paj ba jo ka milim konstituensi ki jidi ka message jong ai ki nong milim dei tai ki nong milim mo kane ka long na ka benta baro hi ki nong thap vote jong ka jila Meghalaya ki de ban sngo thu ya la ka jong ka bor ba ki don ban ya ka dor ka jong ki num don bala ban thiet ya ka vote ka jong pi namar ka de ka hok ka jong pi ban ha ba phin mi la ka art pin yo tarik ba phin le thap ya ka vote ka jong pi kin mau ba phim num thap tang nam tai la demoration Ray pitap mapi nam taki paj baju ka constituency pitap mapi nam ta ka jai bin riu but pitap mapi nam ta ki khun ki ti ki jong pi ki bale se la shala shi sngi kin kli na pi yanu pi jet ki e kita ki nom khmat ba pi jet ki la le nam ta ka ri ba ka jai bin riu ka jongi ban ngi di ban kin mau bala da ka ying jongi ka im ka jai bin riu ka yap ka ying jongi ru kan sayap lang henry la da ka jai bin riu ka im ka ying jongi ru kan im lang tena kata ka daung ngi don ya ka lingkor ka pakhya bha pan perkhat Shwabin late ban tap vote ha ka arpanyong tarik.